Ka skim Jal Jivan Mission ka badai ka skim ka bala bay pisa lingba ka sorkar kami khnang banwanra yaki kor haman la ki ying kalalong ka jingkerku Henry ka longru ka jing yaki katu ka netli ki shnong namar ka jingkerdu ka balawanra hadien ka jing pentri kam ya kate ka skim. Kumta haka arpulai terik risau araja arpulai kinong ilam shnong ki badon haka ribhoi mingi ka bala kuntup ya arpuprat li ki shnong ki laya lumlang ka way hapo ka shetri jong ka JJM Pumping Village Association banlet sya ka sorkar ban ya karen halor ka jing ki shnong ki bala yo ya ka skim JJM Henry Klempoi haba keren syakilat pathai kubor ki nong yalam ka ne ka kenhun ki laya thu ba haki benai ki basdang la penten kam daki generator bentan ya ka na kitlong Henry hadin katu kat ne benai kala syuja bat don jing penmang ban siu wat ya ka bai penyang bat lada thet ya ka penyang na ka benta ka te ka generator kala syongtat ban syuthet ya ka ka bala penlong ya ki paj ba ban suk penban da ka bathet na ki kali kit hasnong ka way ka kenhun seng bhalang na ribhoi ka Confederation of Ribhoi People kala penpau ya ka jingkershan ya ka ne ka kenhun ka bathmai jongki arpuprat li kisnong bat ka seng kala let ru ban don rengkat ha ka te ka sngi ya kendu lang kinong yalam shnong ya ka te ka jingyalang kinong yalam shnong la penlong hador bar hol jong ka shnong maupun ksaj ha ka bala jit sendon ya arngut kinong yalam ka ne ka kenhun kata uba bandari renta thiang kum chairman bat uba cyber nongrang kumus secretary bat kane ka kunhun kan pha no shen da ki jingtho syakatnat sam ka jela skema sunong jungi demut ba gemla ban benya ka PhD namar ba adu baka sedang trei demut ba ini ki top ini ki som ki pipeline ki ba den splice po yang beri ru kal bang lon andre ka basa kalong menta ka de hom knel namar ba akor dalam sedang hoi si benai tu nang penbiang hom knel mat habang chef hai ni udiji bat long ba ubam phnyang tu senta sanlita senta sanlita tumun bahar senta sanlita tumun ba bangin jesti ba phnyang bangin krong na truyeng dala sim jinja pat habang khen kita lada ngi pen mi kan phnyang ga ba si senta sanlita kadang bah bangin thiep daki na tu ki kali kedum bannya ga ba sai uni namar ba ula apalat tu ni biji tebat hawa ngi persang bandikan uji ruban penyo tu sanmar ban ngintan nakalan re nakalin chung ba uji wong ngamla le haban ya disubur kamalo ban na kalian tu bade ban ka skim kawan sinong jungi mut ba nakalin uji mut ba dimla ban ben namar ba ula tri ya ka ba biang tu ka basa mta di stang mum yang demut ba nakalin jungi nong sinong namar ba sinong jungi ga jinjar haru kata te mut ba nga kham kerpat ba kan kham penbiang no gen kumpaneng namar ba lada kalong kumni temut ba kan skim kawan sungi kam dom jumur let's say ba wat tu pailan ge bele sipo yero lada tu pailan tu terkhong temut ba katu kan sawan ke jinja namar ba pailan upaya itu layan untuk per diberi iwit beri bandra bat ba ni angut ni re su terkhong baik temut ba lasan sendalong kumni temut ba lada cha gi pa ngem dom gi klik ada orang ba snong na kesnong singku orang ba obal kham temen orang ba snong ha ka dong riboy ki jogi ngadon ang ne banai blay ki orang ba snong ba ki rum ki mat ki snong tam fi media ki bedon mentang ne ru nga bar ka snong ka jonga hatu menta kadang don akalam ti joga jing trei ki re pagane ka pumping ngayo ba habis dang abangile yo ye kene ka scheme JJM ka pelong ka jing kemen ye ki pai ba enrei kum magalong adu menta ngani thu nongkong shwa ka jire misnong le jong ba kene ka jing trei ka dang sa khangreng kum balakren na wi samla noyalam jong ni seng ba hadu menta ru ki pai kimpat biang Andrei ban ong ban pendep yang kena kamru kadang sak hangrang keduta ngi dan artli ki negi sunal ba hadu menta ompat fit ompat pendep yang kena jing trei te yang jing kumbang snow begini ki perlok snong ki bala pendep yang kena kam ki ma yang jing bukrau naga daw ba kumbala ya tu isakaman ba nagaliang jong kini ki artli ki division
Kawai ke division kawai ke sub division ke jongi ang ne apo umsning bar umroy ki pediang ya kene ka daga peniang daga diesel ka bagi weipat ki padan kam daga lain tenre ke ji yo snow ke jongai bukadon ke ji fair aga padan kam daga lain bad na kam peniang kan kam kata sibun ye di bajba aga bagi ka padan kam daga peniang itu sibenta aga ju kasur ha ka ba idan kalong ban kentu syaka sorkar baka sorkar kan pelem ye kene jing di kum ki paid ba bakan ye kren ene ke skim mitep ka bawan nadu nang te na bodali baka ska state ka jongi kan sim kia alor jongane bunta bat bakan yarap ru ban kren syai kini gi tanatrikam gi jongka gi division ba sub division banag bantai ki kam gi basateng ru hateng wat ki nong bela ki kontraktor ki sem jing namar kadkum bagimar kimpoi hakapor ka biang kita gi benta ki ba ka jing yoi ka jing sem go jonga pumur mo snong bara ga ju ko por gi jing snow ye gi jing ut jong gi ni bala der ni nakalyang ki rangba snong ki badai nakane ka dong ka than ribhoi ka jungi ki ba yo mat chibun ki jinge alor bede kene ke JJM ki snong ki bayo ya ki pumping ma bayo pumping dang ne ngai kundu kini ki rong snong baro ngai shongoi ka meeting ngai form ya kene ke JJM Pumping Village Association kaba kini ki snong ki mat jinge leng ba kene ka pom tengi nakalang kum ka Confederation of Riboy People ro ngila ai ka jinge trelang bat kene ka association ba ngindawa ya ka sarkar lane ya ki department ba hadu menta kini ki skim ki bangi penyat da ka generator ki pom ka sosi kalong ko penyang ro kampoi te ki generator la susa khongreng umto te daju sa khnai ki generator kata kare ki jinge ka bagisnang ki mat ya kane ka pumping te ka bangi sa ki wai pat ki division po ka district ki ada kalat te yangi apo umroy lane apo ka umsing division ki ada ka generator bat apom da kumphriang ta kare ki jinga te nakalang jongi kum ka association ngilakren menta ba ka sarkar kade ban ailang bait da kalat lada kate kalat kim palaban penbiang yangi kum phriang kade ban penbiang no kham kloi khamba kite ki generator kinyat kinyo ban pom khamba kinum susah khongreng te po khlau namar kisnong ro ki pom da ki bayo da kane pumping hadum ta bon ki miyo kidan hadu ar pratli kisnong tang ki area jungi sene ki ba khamiyo hadu menta te khamtam ganturu ya sarkar long bakan simkhya mo halor bede kini ke jing pompoi upat jo po pici umsing hadu menta ro umsem la poi ke ba wat ki kontraktor ki bla tre ka kamro empat yo ka bil nomor 4 poi kata gede ki jinga ki ba ngi kum ki pajba ngi mat apo kane ka division umsning te indon sibun ki rom usno ki ban kren mentang ne nakalyang ga jungi kum kaseng ni dawa mardor na sarkar bagade ban penbiang no mardor ya ge ki jingdon kam jong ki snong ha gadong riboy jungi lada sarkar kamla ban penbiang ngi kum ki Nelam jeng seng balang berkunjur kat berkirang musnong ni hami syakmat bandawa nak sarkar ban in hami syakmat ban yaki bersyaru yakini kijinga kiba imat menta ha ka kerteng jong baro gitu kisnong bayo ya kana ka skim JJM bat kiba yo ya ka pumping te kilai penpau ka jinge ba ka sarkar nakaliang jong ka office jong engineer kilap ha ban tho ka application bakin ai ke bain phuniang te labun bala ya tho tole sai kila bandon ru ki bampat tho andre hadu benta ngimbi tikna banyo ya kata bain phuniang te kala don ka jingut na kaliang jong baro kini kisnong ki bayo ya kana skim JJM bakimyo ya bain phuniang te mentan kwa ban wan ke sarkar ba kemba kala kular ban ai ke bain phuniang kade ban penpoino ya bain phuniang khnang ba kumalai kren ni ba khmat ba kini ki pumping ki namsa khongreng kumtu
kada iska khnai ki wayar te kalong ke bomla ban mudur kanja gumno ye kan skim te kala don ru ki ai jumon hapo kan meeting bahkan khambaha ban ai daga laj namar hanongpo division kila ai daga laj te ka jingsiru ka jinglu kan khamduna ka bailai ban ya ka bai sel te ngi kerpat ngi persneo sik sarkar ba kanai daga laj haman lagi ni kisnong ke bayo kan pumping te kat ba ka parla ban pembiang daga laj kadi ban pembiang ya kan ka bai peniang te tangki ne